nga dei ba shong ba sah ha shnong Banyun. Te la bun snem nga la hap sniew te nga la pyndonkam ki dawai online. Te nga la ta jing ar snem lai snem. Hynrei kam don jingïarap ei ei. Te hadien da kaba bna ba don ba ai ka umphniang kyntang. Te ki la don ba pynshim ïa nga. Te dang la ta tu umphniang ki ong ba haduh shi snem pynmih. Hynrei tang da ki taïew ki briew ki la ong ïa nga ba ki sniew jong phi ki la sdang mih. Te la dap mynta ar bnai nga i u la kham ïong shisha. Te bun ki briew kim ngeit da nga ong nga ba nga la hap sniew ym don sha. Hynrei nga don ka dur bad nga pyni ki sa ngeit kein. Te nga sngewphylla shisha ïa kane ka umphniang ba naduh nga ta kane ka umphniang ka da ai jingïarap shisha ïa nga kata ka naduh ka khlieh kaba ïong khlieh ei ei nga sngew ka ïarap. Bad khamtam eh ki sniew nga sngew eh ba ki la mih shisha. Bad kane ka long ka jingphylla bad ka kam phylla jong U Blei ba bad kane ka long ka sien kaba nyngkong tam ha pyrthei ba ki briew ba lah ban pynmih ïa ka dawai ban pynmih sniew. Baroh kawei pyrthei ka la pyrshang te ym pat don ba lah. Ki don tang ki khubor thok suda. Tang ba kin ïoh bam ki pisa jong ki paidbah. Hynrei lyngba i kong Reality Syiem ba la trei phylla U Blei u la ai ka sap ha i bad i la pyndonkam hok ïa kata bad kane ka la wanrah sha ka jingphylla ïa ka jaitbynriew bad kumjuh ïa ka balang Khristan jong ngi ruh ka long ka jingsngew kmen bad sngew ïoh mynsiem sha. Te tang kine nga kwah ne ngam da don ei ei ban ong than. Nga shu ainguh U Blei ba u nang ai shuh ka sap i bad nga kyrpang ba in nang lah ban trei shitom mo. Ym ka i kamai kane ba in ïoh pisa ruh kawei hynrei haba ngi shem ngi kane ka long tang ka jingïarap ïa ka balang bad ïa ki para briew kiba ngi don kata ka jingpang kaba hap sniew. To khublei shibun. Te ïaroh ïa U Trai, kane ka dur jong i bah ngi khlem ring video re ha ka por kaba khlem pat mih shñiuh, tang ba ainguh ïa U Trai ba i shon dur. Te ka don kane ka sakhi, te ne peit mynta kaba la sdang mih. Kane to ba dang sdang mih. Kato. Te kane la sdang mih. Te ne peit pat mynta kato ka video kaba la mih. Kaba la mih, kane la lai bnai. Peit kane U Blei u la kyrkhu ïa i. Te ai ka burom sha U Blei. Te pyni biang kato, hooid kato ka dur, hooid kato ba la mih. Ïa. Ta. Ta pynlem na. Te nga kwah ban kylli phi kumba katno snem phi la hap shñiuh? Ka la don hi kumba shi hynriew hynñiew snem hi. Oh, ainguh ïa U Trai. Te phi mar synta katno phi la ïohi ka jubab ïa kane ka umphniang? Te mynta ka la don hi kumba lai bnai. Lai bnai. Oh, te ainguh ïa U Trai, te nga ïohi kein ba u shñiuh jong phi u la mih shisha, te ka burom baroh ngi ai lut sha U Blei. Ka dei, ka dei. Te phi sngewkmen? Nga sngewnguh eh U Blei ba u la ïarap nga haduh katne mo. Ta kein. Namar lada ym dei da ka bor Blei te hynrei da ka bor briew ka jong nga nga la pyrshang bun ki lad. Phi la pyrshang? Hooid. Phi la tah teng ki dawai doktor? Kiwei kiwei ki dawai nga la pyrshang, kiwei kiwei ki la ïoh tang kam seisoh. Kam seisoh. Ki rem ruh ki rem em? Ka jingrem ruh kawei hi hynrei da pyrkhat mo sa ban leh ki transplant ki leh kam rem shuh. Ka dei. Te ngam tip ka side effect ïoh ba kan don. Ka dei. Te kane ka dawai jong phi pat ka dei natural, kam don side effect, kam don ei te ka la ïarap bun, wat tang ha khyndiat bnai ba nga ïoh ban wan shim dawai na phi ba nga tip sdang ban ithuh ïa phi. Ta ai ka burom sha U Blei, khublei shibun ma. Kong kong, phi la kmen ne mynta ba la mih shñiuh? La kmen? Phi la ainguh ne mih Blei? Te phi la tah katno bnai ba U Blei la kyrkhu ïa phi? Tho sa? Phi la klet ne? Phi kynmaw mei? Phi kynmaw katno bnai? Lai bnai. Lai bnai. Oh, ainguh ïa U Trai. Lai bnai katne te haba phi tang shñiuh ruh ym don shuh ruh te mo. Te ai ka burom sha U Blei, Blei nang kyrkhu ïa phi mo khun. Te wat ju tap tupia shuh kein. Peit hapdeng ba tap tupia ruh u dang mih kumto un sa hap na pat. To kato la rben te ïaroh ïa U Trai ma. Kong phi sah shaei mo? Ka shnong trai jong nga ka dei na Wasahlait. Nga sah wai pat ha Banyun. Te na, naduh mynno phi la tah ïa kane ka umphniang? Ka khyllung mynshuwa kam don shñiuh na kine na sait na sait. Hadien ba la mih kane ka umphniang nga shim nga pyntah ïa i, nga i ba i la mih shñiuh. Hadien nangtu pat nga shim sa shi bitor nga pyntah sa ïa i lok. I lok i bym don shñiuh ba khlieh baroh kawei. Hadien ba nga tah ka umphniang pat nga i ba nga don jingkyrmen, i la mih shñiuh mynta pat. Kpa te i tah tang shi bnai i la mih. Ka khyllung ruh tang ar taïew. Ka la ai. Te ngi lah ban ïohi ki dur sakhi mo, long ngi lah ban. Hooid, nga lah ban pyni ki dur. Nga sngew ban ainguh ïa U Blei namar kane ka umphniang bad nga ainguh ruh ïa i mami ba i lah ban pynmih ïa kane ka umphniang ba i lok jong nga ruh i lah mih shisha. Te ïaroh ïa U Trai. Ka shnong jong nga ka dei na Wahsohlaiñ. Te nga shong nga sah hangne ha Marbaniang Umsyniang. Te dei da ka jingïeit ba jong U Blei. Phi don jingkhuslai ba slen ka khlieh ne ym mih shñiuh ha khlieh, mih ñiuh lieh, ktha met, pang mat, sinus, mih thylliej bad kiwei kiwei. Pyrshang noh da ki dawai i kong Reality Syiem iba shong ba sah ha Marbaniang Seiñiong, Shillong. Ki por ban ai dawai ka dei 11 haduh 5 baje janmiet ha ka sngi Saitjaiñ. Na ki bynta ki jingtip kiba kham bniah, ïakren bad i kong Reality Syiem ha u nombar 82580 2774.